ku play fi sa ji sen daga kertang ga bathiang tam ga chong try jisu blain ker khui fi ne ga por parala haba fi sha score ga tien ga jangu but ngap diang so bharu e fi sha ga sha score ga tien ga chong try haga ni ga tayo ga baladap ga kran fi ngala kran haga ni ga ngala kran spang ga jingwan arsien ga chong try jing yu jisu christ tu ga ga banta ga ban kong but haga ni ga kenti ga bamanta ngan kran sa ga banta ga ba ar ngalong i fi to sngi ang balay nga kiran ar banta namar ngam ko abakan silong lengkot renga ko abakan wan ka dorjun ga jing hikai ngai fi song thu aba fi pe ni ga channel ga jingi khambun sin ni kiran ga jing hikai ada fila ban yaisha ban sheme ga tien jong oblay ban bot i ga jing hikai jingi ngate paralo ka ai ka nongrem ka ai jaga yang ha ga jing sha nga no nga don ban ong ubanget lani ki banget hi ki don kam para de ga jing hikai ngi kiran bhai ki sing ga bakhado de mata ka daw ngi kwa ngi amnot baken ke channel ga kabaret ka jingi la ka poi tangkat no ka noro ba kita ki ba yo i ga jingi ka ba ngi kran kin yo i ga nongrim jang ga tien ka jang try tik sa chi sen ngai ku blai fi ga kerteng ga jang try jisu blain kur khui fi ngi ne lait no asha ga tien ga jang blai ngan pan kan mau ga ga mga kran ga banta ga baning kong ha ga banta ga baning kong na kran ga ong kum ning ong ka jingwan arsien jang jisu christ ka dai namar ki israel ni punia to khat sao long nong jong usekaria ga khat lai bat sao ka ba yetu ngi komno ba utra unwan kum uta unong yele atma onan pala ege jat min israel na ti jong ukrislam layer bat na kita ki jat min bro ki bon ban kerkot ege jerusalem ka ba ar ka ba ngapan ifi ngong ka jungan arsien ga jong jesus christ kawan ban penkot ya ka jing sinchar jong ukrislam layer ban penkot hiru ya ka takar jing trai kam jong ya ka system ka jong u ya mata daung yi puli kata hi IThes lani kala nang ba ar kat bokra kitab jingpun paul nang bakhat khandai ga khat kharwei du ar fuai kungno ga bible ke tu ngi ba on kiam pe yo krislam layer ba yo nong itu pa nong itu lu palam layer on bread ekisi ke pong gadi kabalai ngong haka jingwan arsien ga jong jesus christ kai kabalai u jesus christ unwan ban sin shar ne bertai shia jar snam ka jing sin shar jang ga jing so anga ko abane fini ga por paralot la da fi fa she ga jing sin shar ga bertai fi sau tu ado kan no ga sneo ga jing sin shar bertai kini gi singi jingi mental ga de ga ba ki nong sin shar ki ka jing sin shar bertai ka politics bagi ang tin farang ka sneo hadu kata kata andre anda utran wan ka jon arsien sin shar shia jar snam ga jing so Siapa ngilek syakmat ngan pulih bang sashi sen kita ki lightly ki benta jong gak tian jong oblay ki ba yatho shai kedar ega jingwan arsien ken mau malaga por ba paper kat ega jong arsien jong jesus christ fashi ki kat bible ki ai ga jing shai ga ba kraw ngan pulih sai sen sekaria dalang ga kat saw ka kat ga ba lai ga ba saw gak tian jong oblay kong ne sgap hang anda kum tau try hi on me but on yele but ki jai ben rio kum ba yele e kata sngi jong jingi le thma Tiha kata kasi ki kijat jungo kin lang halor ulum ki olep o baha persha ka Jerusalem shapang mingi. Baru ulum ki olep on kat na pedang jungo shapang mingi. Bat shapang sep mingi. Tikan don ka tem ka ba kraw fi. Tikan don ka tem ka ba kraw ang kaktian ka jungo play. Fi ka ne ka yitu ingi kumno ba utray uwan pala iga jabin Israel. Haka jungan arsien. Nga ong ifi ka kasi nga ong sa isen. Yaka jaka yaka location. Yaka jungan arsien yung Jesus Christ latho. What about Jesus Christ uklam wan wat? Tang uklam pat wan wat tang sisen. Empat kayu Bethlehem Judea. Henry ka jingwan arsien jung la de bithu lupa lagi spas nam shua ka jingwan ka baning kong jung. Kata ka de ka Bible ka Bible ka tho la pendap baran pendap. Mar ta ka daw plen kur khuifi ka ba ar ka banga puli tu si bangan puli sisen. Kata de na Matthias nom ar pusaw ar fu kendai bat life ho ka crunch ka jingwan arsien. Kumni ru hadian ke jingjin jar ta gi jong kita gi sngi ye ga sian pendom ba yo bana no mai ke jing shai ba ki chlor kin hab dab deng baran pen khnyo gi bor jong ki benang anakum ta te fini anakum ta te ka dak khunu breu kan pa benang te hangta ki jai ben reu bor ka prothai gi nelan nyar lam phat bat kin yo ba wan khunu breu hakilo benang ha ga bor bat ka buram ba khrau Kawai pat ka dekat Bible ka ba yathu shai kedar ye ka jingwan arsien ka jong Jesus Christ ka dai ka ba ngipule ha ka kitab jingpen pau ha ka lonang ka ba ning kong ka dekat ka ba nyo ka tien jong oblay ka ong kumni sgap ha ka ai ka ba ka tien jong oblay ka ong kitab jingpen pau nang ding kong ba ba nyo ha khmi uwanek bat kilo bat ka khmat baro kan yo iu bat kitaro ki bala som yo bat ki jai ben reu baro jong ka parthai ki nelan nyar lampat namar jong
kita gini tin jong lagi tu sepan ka jingwan arsien ka jong uji Jesus para lok syabang ele syakmat ngan syabang ngan ya syakmat ngan syupen kindiat kan sa ifi ka jingyan ujor ba fin so thu kumno ka jingwan arsien jong uji Jesus ka fair bat ka jingrong no kumno ka jingwan arsien jong uji Jesus ka fair bat ka jingrong no fi anong sa isen haka jingrong haka jingwan arsien ni pulia mentan utrai unwan hangnya perthai unwan hadu hangnya perthai kar bahar ka jingrong no uwan tangna sin beneng banan shao yana ki jong ki bala sil spa ki jong ta de mangi pulia iwe tusel ni lang basau khat san kan ri kan nyo nang ta hu lukas nong khat nyo life san life pun reo fi pulia kita to ka bahar haka jingwan arsien baro kinyo kita gid khat mentan ki yetu ka babu kan kinyo kinan nyar bat kinan nyar ba ki wan khunu prio hamre ka jingrong no ka de ba u Jesus Christ wan nang tena shiteng sun ndan be i mano manoro namar ki brio kinum ida ka khmat do kinum asnga de skor do wat kita ki ban sharong no mangi ki ban sa sharong no hagata ka jingwan ka jong utrai ma firu parola lada fin shakri utrai ma ngaro lada ngan shakri utrai de ga do no jonga ba jong fi baro ngin sharong no ngim yo asngau te de nik skor do ngim yo idi ki khmat do on pen kala dora ka bishik lama de ngi ga bible ngin yo iban ngin asngau ba ngin her ni shemu utrai ga sin bene kata de ga jing fair ka jungan asin ga de ga perthai ga ni ga jingwan ka jingrong de ga perthai kam tip iru ya ngaju ang bat ngani ang ya ka jingrong no ka perthai gan satip hadien shitang minute ne shipawa minute hadien bal aja ka jang no naman ye mini ke jung internet fitep ki khubor ki step ha ngan ong sai sin shitang minute ne shipawa minute shi minute leila atip lot ka prathai baro koi la lai lot ha ki khubor baro bala aja ki brio to ka balai haka jingwan arsien unwan bat kita ki bala sius pa ki jang ya kata ka tho sekriya nang bakhat aga dhak basan kalau bakhat ad basan ka thokam ta unwan bar kita ki bala sis pa jong unwan ba to pai lang jo kata ka dei ba tian jong blai kong tangan angan da pule sekria khat sa wa khat basan kong kum ne sgap ha ka tian jong blai mde sgap ha ka tian ba ne utrai u blai jonga unwan bat kita ki ba khoj baro lambat u ka babel no utrai u blai jonga unwan bat kita ki ba khoj baro lambat u haka jingwan arsien unwan ba kita kirau khoj kita bala sharong no khasi jong jono no kirau khoj ki jong tra kin wan ngin wan biang sisen ne perthai nambar ngin sen char che jas nam okres ang ka babel kan ba haka jingrom no apat wan ban rong no ya lagi jong ki brio wan ban rong no ya lagi jong ki brio to kabasau ka jingwan arsien ngala puli kadai wan namar ki Israel wan ban pelat lu ya ka jamin Israel kan bah ka jingrong no wan namar ka balang wan namar ki bala silspa ki jongu kita ki bala kelap mot ngana beda kecil ka badai wan namar ki Kristan ki bashisha sachi sen ka jingwan arsien kadai wan namar ka jamin Israel ka jingrong no kadai wan namar ki Kristan ki bashisha hallelujah to kabasan haga jingrong no haga jingwan arsien utrai unwan balaki jon kibrio bar on sen share ka perthairu undon lama preng jon kibrio bar on sen share ni ka perthai kat ba ka jingrong no ngan asai sian ka dei wan pa tangte kalong kenjam siam ha bat ulek no kata fila yo kem pila sang tho ka ban rio haga jingwan arsien ngala ong ifi to khat khandai lan nong jong kitab jingpen pau hang to kai thuingi kumno ba uji Jesus pun ko ega jing si cha jong kris lam ler re ka jingrong no maria cha ka jingrong no min sim ko jong le usange ka batrei pura hang ne perthai kata ga dega por bo kris lam ler usangan bi pau no perthai da ka bang ong ta fin song tho kam ne maria cha ka jingrong no umi u kris lam ler maria cha ka jingwan arsien lapun kot eka jing si cha jong kris lam ler smoto unta paralo kabakhat do haka jingrong no ngan ban besisen kabang ong tan nakma haka jingrong no ik bau trai u e ka perthai bau bre usen char hi yo para bre u le trakhli u kreslam le u le ka bau mon u khraikli ge bam tre ban ya ban mani u le don bor do kata ik mo u bre nga bau na u le blaze na perthai bam ne tam usen char u le blay u pun ya de ka perthai ndai ha ka jingwan arsien
Jesus Christ uday utrai kitrai unwan ruban sinshar ya ka perthai takin parlok ke jingan arsin takin di jing fair se kap tu kan ne tampan yarap fi to hakan ga pong in le shkhmat ngan I feel lightly ki ek ki banja ha ka jingan arsin jong Jesus Christ lightly ki ek ka banin kong ka ga banja ha ka jingan arsin jong Jesus Christ ka way ka banja ha ka jingan arsin jong Jesus Christ ka dei ba ka don ka jimi pat ka don ka jimi pat Shua bangan le chatang aku aban pen kan mangoi fi. Bahaka jingrong no ru kadan ka jingmi pa. Fi puli ke tuka iwai te zoloni saw khat zan kan deu kan nyokit khat. Bagak tien jobla kita ki baya au Chris ki mi pa. Fi haka jingrong no aga rapture ru kadan ka jingmi pa. Kin mi pa ki wala sius pa ki jong try. Tu ini kran shwe kata. Fi de mata kada ha fikran ni ka jingmi pa pe bagak tien jobla gamne. Iway koren kalang bakhat san kadukhat arpho bar arpulai ka ai ke jihi kai ke bakor dor bha marta kadang sai fi shas kor bha nagane ke channel ngikran khambon ke jihi kai ngikran khambon ngimda khamkran ki khbor yalap bhagata karukom ngikhamkran ye ke jihi kai ke bala ban tei ban ai nong remi fi iway koren khat salonong khat san nong arpho bar arpulai babul no Henry menta ukris ya ukris lapen mi pat nakiba ya ula jalong uso nang kong jingita ki bala yo thia 4 judan mami pa ni ke baya mbreu kres de uso obanen kong mami pa ni ke bala yo thia ano lani ke bala yap ka ba arfulai henre wai boro aga jingrti laga jong hi uso nang kong no kres adien kata kita ki jong kres ha kata ka jingwan pau jong ka babu kong uso nang kong long kres bat nang tade bat kita ki jong kres fi ka babu nganda polisi sen uso nang kong long kres hadien kata kita ki jong kres aga taga jingan pau ka jong fi kat kum ka babel ya ka jimi pat ka baja haga sni jong ka jingrong no aka rapture la khot ka jimi pat jong ki so anin kong tang khidiat nga shuang ka jing khawai jong ki so anin kong ka de ka jing khawai jong ki ju ka ba ki ju ki kilai ban ai ki ki song jong ki so anin kong ban kawe ban ai ka jing kanya haga temple ka ba haka jingmut ka ba kenja sim ka krane ka jimi pat jong Jesus Christ bo mi pat naga jing tiap naga jing yap mangiru kabab ngamo nang haka si jong jingrong noro ki brio bala sus pa jong tra kin mi pat gitaro lamar Chris ki dei so nen kong ang tien ka jong play to nage chi song thu angta henry ka jing mi pat ka don ru ka jingon arsien ngano si sen ka jing mi pat ka don ru ka jingon arsien fi puli haka lanang ga ba arho jong ka kitab jing pen pau hangne filap ba ka yathuingi ba don ka jimi pat haka jingon arsien jong Jesus Christ ro tanganda pule kalanang ga ba arho ka dkhot ka ba saw ba hadon rio ka yathuingi kong kumnes ka ba tangan pule ka saw ba rio ka tien jong oblay komnes ka ba ban ngalayo i ki khat ba don ki bala shang lord jong ki bala ay ka jing bishar ki ban ngalayo i ki min sem jong ki ta ki bala cry na ka banta ka jing pla yo Jesus Christ ban nam ta ka ktien oblay ba jar ki bam shimla mane dem yauta umrat klaw lemne ya ka dor ba jong u ba kim shimla priang ya ka ta ka dak halor ka shalang mat ki jong ki piang ne uya ne so ngalayo i fi yone song ngalayo i angak tien ka jong play yone song ngalayo i ngai i no wangayo i yaki khat badat ki wasang lord jang kita ki khat mano ki wasang lord jang kita ki khat kidai ki reu kho ki bala mi pat kidai ki bala sis pa jang utrai ba mi pat ki ba sha ki ba yap martar hakapor jang jingsin cha jang Chris lam le nang ta ka tien jong play kong shishu kum no tangan da puli ngan puli kham jrong asa khandiat kak tien job lay kom no to but kila sinshar lam adu Chris ya jarsnam kin mi pat kin sinshar shia jarsnam kida naga khat kin sinshar la aiga bor sinshar la niga jing sinshar ki to kad khat ga basan hendai na kita ki basa fi ndai na kita ki basa i ki bala yap kim shim palami pat tan la pendep ita ka shia jarsnam kane ka long ga jimi pat ka baning ko to ngapuli tang dekat basam hamne fi so tho ba ka jingan arsin don ka jimi pat kito ki brio ki ba shak rightly na mar kim tre ban dam ban mane yo Chrislam le kamot kat kum gani gak tien jong oblay kamot don ki kristan ki ba hadin ka jingrong no
ki ba sha ne porthai ki don ki bro ki ban klakam mod hadien jang jang no ki ban ya pene baru kres lam le ki bala ban ya pene wada de jing ya ka atu banda kot karanda ga jang ki ngayang ni ko musyakri beret jang trai ngapen slorifi ngaken tu ifi ba fin syakri o trai menta syakri bhai o trai menta mano ban la ban yang hai ta singi ba kat nungot ki bala ban yang hai ta singi ba ki ba chwat haga de kapor hadien jang jing no mano bala ban yang kadai ga basngo sing asi ang borobor baki jingi kai ki bukum kini bayo anda dek ka jingrong no akibrio kini awangat bhai ki jingi kai ki bukum kini na sosi bala de kibrio kini wa de jingi kai janga bang crunch bang si ba khat do hading ki jingrong no ai ba finyo imenta la da kalong jingker khu ye share se ya sam se paralog ki we kini a jing shai na ga tiem jang oblai ngong ifi tu sni ngong fila banwan na ga jing shikri fila banan na ga jing shikri kabai ki si ba khadom jukran ba jing seng jong phi kala banlong ba ka jingrong no le film tip sundan hagi jeseng ja film nei lai paralog bet shaka bible nai par khat fian ga jing shikri bakom no ka bible ga kham khrau bane ka no ko do ga ji ka jong no ga balang ye ka ta fi de ban sngo tho ngi de ban sngo tho ka bible ga kham khrau bane ka no ga ji ka ga balang wala ang ba balang jing ngim kran ha balang jing ju kran kumeta nai so ron ta let shaka ktien ga jong blai to ka bible kam ka don ga jing mi pat hadian ha ka jingwan arsien ga jong trai manu kiti giban sha khai khli to kata ri ga jimi pat ka ba mod hakibe ki tian ki reu kho ki kristan ki be shisha ki ba ka jingkla ba mod ka wan ha ka porm la ki la sha ino ahng ni ha por thai hadien la jap ka jingrong no kini ki ya le per sha yo kristan le ka hado ba kila aban yang wat hado ka jing sha khai khli nan oxygen daga donot na baro nga pen shlori fi shakri utrai mata re ga jing ai jong play ngel la ka si jang jing rong no ndan jing pen tikana paralo ba finda sha ai ka si jang jing rong no phin la ban ya khon ban le prasha yo krislam le ndan jing tikana ndan warranty ndan gata ga ban ang pen sngo scam ye fi ba fin ne gam ta am parlo ka pala tingina ye kran slam ga ta ba ga poro kam sha hang ta ka ban ning kong ga na pen ye fi ga de ga ai ba ga jingwan arsien ka don ka jing kabaar haka jingan arsien haka jingan arsien utrai jingi omwan shu kumunang penim kata kadai ka bakaktien jong oblei kata kadai ka bakaktien jong oblei ge tho ni pule ha ki hebrew kan nang bakhandai ga khat ka baar phra ka kran shai kadar kong kumne kumtaru chris habala aingo habala kenya aingo tang si sien yu ya kaban long ya kaban ba nai ki pop jiki bobon unmi pau haka ba arsien babu ko unmi pau ga ba arsien khamba ai ga pop jingi ta gi bakmi den ti yu ya ka jing penem kata ri ba tien chong lei ko ngano si sien haba u jesus christ wan haka jingwan arsien ndai ba wan ko mutang penem ukhlam man shu ko munang penem ula de wan haka jingwan ka banin kong ken la khayo sam kulai la khayo sam kada ha Bethlehem Judea ulan shim ye ka jing banlong ko brio ban sha ka ding fana wan ko munang penem anda on wan haka jing ro no on wan rom no ita ki bawula yo ban penem ki leng ba ka jing sat ka snam chung ki bala phai shi ki bala klamwa ndai ka jingwan arsian lei ukhlaman shi ko munang penem kata ka de tien ka shisha namar ta ka da wan ang sai si ne ka tien ka bang jai ban juyai ban mangi ki kristan ni ap ye ka jing ro no paralak ni ma be ka jingwan arsian balai fin siang ngayai ap ngai khmin ti ka jingwan arsien no tra fiso thu adu kat no ya kita ki kentian hatu fiso thu ga bible ba fin ap ga jingwan arsien jong jesus christ fin tip se ga tien jong le ka hikai ba ni ap ga jingwan rong no jong tra de se to ga jingwan arsien ka ba no ni har lord jong lom ki ole na ma ha ka jing rong no wan ban wan shim na gi la sis pa ga jong ka ba ga jingwan arsien wan ka tien jong le kong man shu kumunong penem ka ba lai ba ka ba khaddo haba utra jangi man shu kumunong penem wan ko ai hai Kaktian jom blai kong wan kamu sim jogi sim baru try jogi try. Wan usim jogi sim au try jogi try. Ngong if you Chrislam le wan ulong ukli nong sinshar ude unong sinshar u leble yelade u patlut yaka yade ka yetiet yaka pisa iki bang bor aprothai u patlut yaka economy u patlut ki ti jong anda wan u try jani ro. Kaktian jom blai kong wan kamu sim jogi sim nde tang bat utrai jing trai uwan usim ni gisem unong sinshar uban sinshara ka hok ka chia jarsnam haka jingso bat ka hok
in peace and justice haka jingsuk pat haka hok. Hallelujah. Katakan ke dia jingsin syar ka ba uble umbot pan ai ha ubrio ka jingsha ha ba ubu ubrio ha edan ndai ubrio ule pop no percaya uble. Tuang. Di mana kada fi pulih ka lanang ka ba khat khanda jang ka kitab jing pen pau ka khan reu ko angkom no hakil lebong jing ula tho. Jing pen pau khat khanda khan reu hakil lebong jing ula tho. Us im jing sem padu try jang ki try. Ya kan on pendap. Ya ka ega ba thu lu pau Isaiah nang ba khanda dekat ban reu. Bau Isaiah u ya thu lu pau ga jing kha ya u Jesus Christ ya u Emmanuel uang ka jing sin shar kan long. Hai kita penjung on sependap itu gaktian haga jing syar syar jar snam jong Christ. Bar haga juga poru parlok on jubab ya ka jing kali jing kisenran. Baki kali haga sngi bau Jesus Christ u keu no ashabnan. Haba ula ya kut bat ki la shim no yu na pedeng jong ki la ya angsh ki la ya pesha sun benang haba la rong no yu try an haba tu angel long kurang ba ki la ya ya no fia pe lingo haga tu ka por fikin mau shaba kan jaga jing sha rong no ka jong try naga tu ka jaka bala ya kut bat kisenran ki angkum no kalau nang ka baning kong ka dekat ka ban riu bat nyau jong ka kitab ki kam ki apostol kisenran ki angkum no kum ta haba ki la ya wan lang ki la kli u Kidaang ko try hakane ka Paul men pani apa de hima ki Israel ki senran ki kpilati ba Jesus on one no ban knino ikro Israel na ka jinsa ki Roman no ka Paul ang ko try men pani apa de hima ki Israel Jesus Christ ang no vite bang ulay to te ki day fi ban tip ki yala ni ki ayom ki ba ok Paul labu haga bor jong uhi utray ukram jubab ya ka jinsin sha ba on sawan long nong sin sha us em kisiem hang ne por thena mar kampa dei kadang dei ban treshua ye ke jing baniam rengan ang sai sisen hakani haka jing sia jong kresia jasnam a lajuba ye ke ege ba kisenran ki kwa ba utransawan us em kisiem ba do try ki try kata ken paralok krege juman arsien jong Jesus Christ ngan ang sai sen piu ege juman arsien kadang ga jimi pat manu ba mi pat kimi pat tang kitu ki marta niki bala sha priap haka por jong Krislam dia bala da fi pule bha tu ki kitab jing pun pau ka kitab jing pun pau ko angum no tangan pulis ka dekat ka ban riu ko angkum ne ska bha suk dan pule sa ka dekat ban riu menta mene nga sangi tang dekat basan suk bat uta u basuk uta bu khoi long uta bodan menta ha ka jimi ipat ka ban ningkong halor ka ni ka jingap ka ba ar kam dan borsu ka babu kang haba ki bala syak haikli namar jong utrai kimi pat ka jong arsien jong Jesus Christ ya ka to ka jimi pat la khat ka jimi pat ka baning kong ya ka jimi pat ka si jong jero no la khat ka jimi pat jong ki so ning kong ka jimi pat ka jong arsien jong Jesus Christ la khat ka jimi pat ka baning kong ka babu kong biyo banta ka ni ka jimi pat ka baning kong ka jingap ka ba ar kam dan porsu pule syapo jong ini ke kitab berpa ar phol nang fi pule ka babu kong ka jingap ka ba ar ka dei ka ba ubriu la sharai rem la brat yu ka pung ka ding ka ta ka jingap ka ba ar to ganang sisen haga jingwan arsien jong Jesus Christ kadang ka jimi pat jong gitu martar ki syap nyap nama jong utrai haga por Krislam le nang ta utrai uman syu ko munong penim ya wala dan ki bakmilinti ya kabala utrai wan ko mai wan im ki se baru try ki try kata kin parlo kadai ka jingwan arsien uplay wan kerhu ya fi hallelujah ngadwai de ka do on janga baro try Jesus ko mga kran bat ko mga juyai ong ablay be na ganika jaka bangi yang ban kran borobor na ganika rensan ablay bangi yang ban kran borobor ni ai ke bejliu jung ka ktian ka jometra rega jing duai jang bar okolong ko pa be ejna ai be kenyo ie ka nongrim jung ka ktian chme ai be kenyo ie ka nongrim ka ktian chme haba ki shkoreka kan long ka jing khutra kinda sngot thu ablay be ejna hallelujah ka ai ka jingwan arsien ka ba men sawan piang ban yu ka jat hal ni ha por thei ablay be ejna try ka ba kong sade ka ba ngadua abakir sngot ho ba ngingim up satia ya kata ka jingwan arsien re ka dengi bangin sngot ho ka dengi bangin yo jin shai ka dengi bangin hikai kiwe na ba ka ktian jing me hika tho ka hikai bangin yo jin shai ablay jinga try be abaka ne ko try kan yarab ki ablay jinga re ya menta hi ko try ka jing dua jinga kalong ablay bangin em ka jing em try ka ba khoi ka ba kentang ka ba shakri me try na ma ngipun kre try ban up eka jingwan rong no ka jame ai ba gene ka ktian kan yarap igi khon ki be ejme but baro gi be pe ni ga jing kran up lay be jonga da ka kerteng ga jongu Jesus Christ ne dwai amen but